Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Lyngz. Lap ki Pulit ya kamet u Khyllung ba syak dait haki Ksew. Ka Khubor ka ba penpar nyang kriat ha ka ba ya wei Khyllung shinrang badang shudap kha lalap da ki Pulit ka ba ha kamet jong u lalap ya ki dak syak dait haki Ksew hadin balada bread hapo ka wei ka jaka ka ba hashnong halum kirim. Nakaliang ki Pulit kila ong ba ya kamet jong u te u Khyllung u badang hapdang ka arlani laisni nadu bala khaya u lalap bala sop ya kamet jong u daki dikiu bat ki Khyang badaki dak basya dait haki Ksew haki babun ki jaka halor kamet jong u nengkong lalap ya kamet utei u Khyllung daki khna kate gasnong ki bala kumyu halor kamet utei u Khyllung hadin baki Ksew kila paring ne ra ya itei u Khyllung syaka jaka klau ka ba marjan bat kane kasnong ya ka jing khmi bni ya kamet ne ka postmortem examination in sale hapo negrims ban pentikna ya ka daw ba shisha jong ka jingyap utei u Khyllung ong ka telong Khubor.